Shubor Nagaslem Jong Nongsan Hima. Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Titus Starwell Kine Hani kasngi habay keren bat kinong to kubor ha office tray kam jong ulapan paw ya kajing snowdon kam jong ka district council man pen klan shu ya ka ying bishar jong ka council ni ka judiciary nakaliang usiyam ulay tu bagi isi kala shim ya karai ba menta usnem and sanction post thamai uway additional judge but arngut ki first class magistrate knang ba ka council kan la ban pen tray kam no ya ki ying kashari ni ki court jongka hanong ba nongstoin mokrwan bat hanong po ka kawai nagi benta ki bakongsan na kaliang kecunga kom CM ngalawan ra ya kawai ka agenda ba kata kalong ban pen klan chu ya ka judiciary ka balong kawai na kitana rekam jong ka district council kumba pitip ngidon tanggawai ka district judge menta mo ka badan hang ni selong tengila rai menta ka isi ba menta usnam ngin sanction post thamai so way additional judge but sa arngot ki magistrate ki first class magistrate ya ka bangin pentri kam no mentausnam ya ki court ki badon hanong stoin hamok korwat bat hanong po ini tu ipi ba ka judiciary kuma pitip kikam kes kikam elek mukot doma ha pedang para tribal mo para khasi deiban trial hapo ki district court gitu ni tena takadau ngi kwa ban pen klan ya ki court ki bangidon da ka bangi extend shadow ki jaka nong kendong kam tam ha ki district headquarter pakani kanang pen klan syu ya ka judiciary system ke jungi hapo ka district ke jungi